Hagajing syak khang lenti pat gajing syak penpai no ki kali kamai ki bana ka jella Assam ni kita ki tourist taxi ha tengar ha ka step jongkar pendiri trik naitung arajar arpusaw ha ki record jongka seng New Trap National Youth Front HNYF lala penyo I bak sorkar jella kelapen rem ya kani kentup ki seng jong ki sunjuk ki batrikam bat kamai naga kam jongok kai perthei nakani ka jingja nakaliang usulong mil ukwa man pensngo bakum kita ki jingja kimdei ki baja tang hapok kani ka jella bakita ki tourist taxi kin syak penduk kamai hendai kala jaru ki brio ki badai ki trai muluk nakani kari khasi ki baju syak pendik pat ha ka jela Assam yakani lala bandlum jingtep nak jingekran bat ki nong yalam ko all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association AK MTTA ki bla pentep bagi driver tourist taxi na Shillong ki dei ki baju syak pentot ba hajan barok kiliang bat kani ka sedang mariarong nadu na jarubat bat terter hadu airport badru haka station rail kebadan Hapaltan Bazar Assam. Kani ka jingi keren ka longtang hadian ka tukani por bakatika association na po ka jingi lamu ba Rikal Dinus Doling kadang syudap ban yo bani kendu badu presiden ka New Trap National Youth Front HNYF ba sadon kebla ka bakila leit ban pan jing pensyai ba ka jing syak khang ki kali kamai ki bana Assam. Kum ka wei ka sen ka ban biatrai nam ta ka bha ka met ki parada bal baro. Dei tang ki tourist taxi ni kentup lang ya baro hai ki kali kamai. Te kawangi seng kalong baik bah ngila lek ya kendu iki department tourism department ngila kendu iki minister ngatrai pilai ya ke iki bang ngila dep haki haswa mo te kari baik tang katong ka jongi kalong bang ngi demand lan ngi ka part ka sarkar bakan khang no ik tourist spot bam deishu ban pa de kali ban bar jong state jongi kadai ka kamram bat ka duty ka jongi ka bangi ni hi ki try khasi mo ki local taxi ki badai nang ni ka jalla jungi kong ki tourist taxi ki local taxi indai ki wi kali kamai hi baro kadai kamram jungi banyalam ya kita ki nong jong akai sakita ki spot ki jungi nimsim ong ba khang no ya baro ko wi ka Meghalaya nam sha shu ya ka tourist taxi Assam nakawai ka ski nakawai ka snem nakawai ka banai ka jing e sudah ngidan ka jing e ka bangidan kalong ba wat menta masun ngintang su cross ya ka joroban ngila long kum knai ma ngi ki driver taxi nang ni ngila long kum knai nama bahang thi ladangi kum penhiar bakla pasenjaru kumbang ong pi I bakla penhiar hapok ka thain ke badi hapok Assam hi ke border Assam la ni hapok ke goti bro ko wei la ni hapok airport kilenti badi sate I bakla penhiar Assam bakla penhiar ya ka I gitu ki pasenjar jungi hakano nu jeka badi hapok Assam em kamut ni pulet lawan sandur ke jalan ke langat be arajar mo don yo si don baong bang tu presiden lakkan kaju nama kat kum gejing keli bepi keli nak kaliang jong pi ba kemen ngahaban pensyai kata kajing kajungi ki kitip ban sosen yole si nak kaliang ke government kila sosen nak kaliang kondrat sama chief minister la sosen ya kata kajing sya be jeng sya bakim yo lat mo bani sora mene kajing le jong ki HNYF yo kala don kum kata kajing sosen nale yo la don nak kaliang transport minister dan tourism minister lo jau mat lu ngamla bantip ya kata ngami I tamang asuong lomsom hang ni ba sosen ru yangi kinong Shillong ki ba ki tribal hi bani Shillong ki beli kamai sagoti nama kajing kalong baik kum ni ladangi lek ban le airport ru ngi shoe drop ngi miok bantep passenger ladangi lek le pok ki railway station ki bade pok Kamakya lani pok Paltan Bazar railway station ladangi lek hang tu ke ka bajai ngi ba kermen kalong ba ladangi penha passenger hang tu ngi lawan pai ladangi mdan passenger ngi haban si pok railway station si spa tengka ka bai parking ladangi tep passenger ngi hap si spa tengka kat ba ha airport pada kerja kumno ladangi rung hapok ladangi palat ya ka por si minit ngi don ngi mdan passenger ru si spa san pau tengka hapok ka 10 minit ladangi mi kemudian sa pan be angi la sa simbai parking be si spa san pau tengka kat ba ukali ml kali kasi jongi ubalik ban kamai si airport dep penha passenger tu ulah ban mi non tu ka airport ban ye be itu por 10 minit hapok kendai minit ban yo ban mi lani hapok san minit ban yo ban mi non ka airport ba yo ngi sa pan ke si spa san pau nama ka jing jungi kalong baik ladangi lek sepok Assam ki dalal ki lek kumno ladaki passenger makan ngi na airport na nempok railway station ladai ka dor 100,000 tengka 1,000 ki mai marshiteng baik ki driver kali gimana po Assam ki lek kata ka dor ba kermen te kata ka jing susi hato ya kani ka jing syak lek jungi don mo na kaliang ka sarkar ban isen yangi mdan hadu mentaman yang payok sngo ban ang batong ini perkhat lem 6 tau per 2 per 6 unong nyak kali jongi mdan re ne pi omno ne
mendon rekum kata te ka jing e kalong baik bangi ngi man kas ngi saban jing e baik ngin yang khana pararu lada ngi thok lan ki ongumno lada ngi yang poltan bajar lada mi ko ban thok lan exodo nei to lain nei dega shua bandung hapo parking exodo lada dep passenger lai spa san pho hapo railway hapo ki poltan bajar lani khana para kita baik si spa tingka ka dei baik ka bailan shua bangin rung ngin thok lan si spa tingka baik lada ong baik kumne ap exo nei dega lain nei dega ap jauh turan jauh idhar minimat au ongum ta tapi kita kijing jungi bak kermen ti hato nakaliang ka sarkar kala la pelong ne emi kata ka kumja ka umi ka jing ya kendu lang bat ni driver ka kijing ka sarkar mentang ngi suipi ka badon hapo ka jelami kali jungi ka dei be kenyang ko ngu jongno re jongno yo le si ka don kata pinda da ka da fisosi pisodom pisobitar yang ngaru ngamban sing hap kali ni fidei kitang kinang nyang ko ngu jongno re jongno ki banabar jong ka jela jongi nakaliang jong ka seng HNYF de ngilai don ke jing kendu mentan janmit matki ngilai pensyai kiru kila pensyai ko ong bang ki kila ong bangi ngim don bentai e batpi de ngiru nga pensyai ne ka por banakaliang jong ka all khasi megalia tourist taxation ngim don bentai e ka bai de bat ka tu ke jing ya bat ya ki kali terus ki balik jengok kai sa sora sa penuslah ka bai de hang tu pom tengar kadai baik tang nakaliang jong ka HNYF kebala mi syakmat keban bat namanta ketu gejing kular ke sarkar hau arja khatsau namta ka MRSSA te ke ngilai ngapen syai sin yo kidan gitu bakla kalna kaliang jong ka all khasi tourist taxation ngapen syai kini bang ngingim dan bentai bat ketu gejing bat ikitu kali menne rei baik kadai baik nakaliang jong ka HNYF bakala smobitar lani kala smo mau kalau don lagi jingdom kum ki member lani ki badi pej ya ketu kaseng HNYF kinong ngelam hang tu kila bitar ya kata jing kular kai ong baik no jong ka sarkar hau nem arja apsau nam ta ka jong ka M arja khatsau kumunong ka hau jong ka MRSSA tang katahi reina kalian cungi kam dan ni kum ketu bangi bat kali hakoi kaliang kila yetu bahadu menne menta kum ki tourist taxi na kini gejela kim jio kamai ban kit ikitoris na Assam ne wat na Shillong shiki jaka jngok kai perthei namar ka sarkar kampli ka takalat hende ban yetu baka sarkar ka itu yaki de tanga ka por election ngi tourist taxi gi ban jella ka jongi ngi bon ka basong ski ngim jio hiru ban kit na do Assam direct seseorang ngim jio kum kata ka trip ngimpat ngani tu ipi yo le si ki ong bi no ma ai nuk sa be ka snong sora na ma kala bon ke ke jingkan tho emane ka seng HMIF te ngi na kaliang ka tourist taxi barok hai hi ke ai ka bangi kwa kalong bai ba ngi haman man ka por ba ke don ka tu ki jing sa bat ki kali ki bam yo li pai don ki bale on pai no Shillong ki bon ki kali ki bam ne ke la bat ka HMIF ki pai no Shillong ki tourist te halor ka tu meneru ngi ngim dan weiru ka di ML uban yo ban rai kita tulis li bujili no fi mdan ba ong kata bujili no fi li chata nakaliang ki tulis ru ki supai bet daga besuk musim ko ki la sabe ki le bet daga musim besuk ban pai no Shillong dan li pai no sa ka jaka ka bakiwan ndai nakaliang jongi pat kat kum pujingja ka ban man kasi haman man kasi ka mangala de ban hakini ki teu kini sngi ru ong findalai peni i ha pok spot bashi hakawai pako spot om duna ki kali banabar jong state jongi ki dei be chis patali ars patali le si laban posis lais patali ru ki kali hi ki bon banabar kat ba ki kali ki ban state jongi kindan kai tang 100% dan ni santali ndrutli kum bang ong ma kalong kum tang ni la de bekran ni si kataru ngim don jing mentoi ba ngim khamyo jing mentoi ban kit i ke terus ki bon jong ka kin kaduna be prapo persen ni kala duna be yang ki try jela kan ki try bal gi badai na poka state ke jongi ni la duna shibun kata im yo nong khandia tu lada ka government ka don kam haki por election ka bat gi kali jongi ka pen slam ru dia tu ka bill banyo te na ki department prepare tang menin hi nang yo trip il jong ngala shong no kat nuski menin ka dik palai ndai si palai ngarang yo menen naru mending susong ngarang yo trip menen ngayo don uperlok ba bat ke duty badi jong ka piduli ki bala song thai ki nong battery nong bala song thai jong piduli ki wan Delhi ngayo kata ka trip bani shaw bani bu te iban ong hi ba napo goti direct nginyo sa sora la ni shamol nong banyo kum kita ki gas bangin ilam kai ki dang kali ML hi kam jutan
Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.